Ka Henyo Trap Integrated Territorial Organization HITO jong Karib Hoi District hapo ka jinyalam jong Presiden jong ka ba Ban Karnayor kalayo pediang ka city balakot da ka Deputy Commissioner jong Karib Hoi District halor ka phang jong Kalentirel ka banlong menta ka sngi ka khandriu tarik u Naiwing hakapor saubaje Henry kate ka seng kala kan taj banlit shibenta hakate ki jinyalang lemda ka sorkar kan pentri kamshwa da ka inner line permit ni ka ILP. Ha bayakren sya kalat patai kubor jong Don Bosco Media Network u ba Ban Karnayor u laong bayakan ni ka isu lentirel ka hito kampat diang ya menta namar kam kwa banya peng bat ki jinsya penstom ki para seng balang ha ki snem balala ki bala syakem syak penstom namar ka jindawa ILP. U la banjur ru ba ka sorkar jela kan penurlong shwa nerai pentri kam shwa ya ka inner line permit kumba kajat bendriu bat kiseng balang ki la angnut bat lada penyo ya ka ILP kinsap diang ya kalentirel habal ayo ILP nginsya ya kalentirel wat hadu khandai lat ru ulaong utai unong yalam lemda kumta kaseng kan yang persabej ya kajingwan kalentirel ya katay kajinyalang balawer da ka DC kan kum ka shiti sya ka hito kalakot ha ka khantu trejun Naiwing kasingihat majai jong kani katayo Henry katay kaseng kala kan tajwar klan tre shimbenta lada ka sorkar kadang skap menti halor ka ILP ai ni kublai ADC RM kurba I balakot yangi banidon benta ha ka jinyalang hakhat rutarik menta bunai November halor ka phang ban ekran halor ka lentirel te ni spa ban ai iwe statement dan ka jing pensai sei disi halor ka ne ka jing khot ka juki ba kumba ka jaj benriu jungi na ka por kala juyai dawa lane kala don ru ka jing ya snam lane ka jing ya mansau ka jing syak kem bat jing syak set bendi ha bai day bat ka jing ni dawa ya ka ILP hapo ka jela ka jungi te kumta na ka liang ka jungi ikwa ban kentu lane ban ai jingmut ekdisi ba ngimla ban idon talang ha kati jing khot jung I ha ka khan retorik ban ekren ha ka mat ka baide bat ka lentirel namar ba ngimkwa ban ya pen ye kita ki jing mensau ki jing syakem ki jing syaset bendi jong ki para ki hinmen jong ki bahaswa ki bayaki ban ya dawa ya ka ILP tekumta ke ga bang ngikwa na kalian ga hito ha kan ke por jong Karib Hoi District ikwa ba ngimpriang ya kata kajing ikren halol kelentirel kat ba ka sorkar kamla ban penurlong ya lane ban pentri kampura ya ka ILP hapo ke jela ka jungi lada ka ILP kala tri kampura hapo ke jela ka jungi dan kamsyu ban khot jing ikren bat nakaliang jungi ngi sude ban nga ni priang sobha ya ka lentirel lada ka day ban pe hadu khandai lat rumah kumtra na kaling jongi ni kentui ke disi seisim lane ni ai ke jubab bangim nom sim ya sim bata ha ka jingelang ke bagala khot yangi banlong khan rutarik namar ngim kwa ya kata ka bang ong bangin ya pen ya kata ka jing syakem lane ke jing mansau jongi para jongi bat ni khmi lenti ba kane ke jingele ke jongi bandawa ya ka LP kan urlong bat klem ka ILP hi kemud bana nakaliang jongi ni yang beh kanorem ban persya ya kalintirel hadu kano ka klimat ka banja ha ka jingele ka jongi